Ngidon hagade ke shnong hapenter. Badan harum jung ke shnong punfla. Ni sokmen sibuna akan ke step. Ni kendo iba jeben nongkrot. Bade utrai jung ke shnong. Mat ke jing kran bat phi ba jeben akan ke step kalong ha artli kimat. Kawai ke mat ke bang ikwa ban kren bat phi kalong halor ka rukam lekai samla. Hak itu kipor buat fidang kami samla manusia. Ban ar ngakwa rupin itu yang isfang kerukom CSI. Kaba kejudan kata kaba kiju ya CSI ki senrang baki kentei samla hak itu kipor. Te kabang ngakwa ban sedang Pak Jeben hak nika step kalau mapin itu yang ini subha itu yang ini hakanu ka dur hak itu kipor fidang ya samla mapi bapi juya lekai saying jo kikin thai samla Koblai sibon ba RM sabang ngasung tenat ya kani ka jing penat po jong pi banwan ya kendu ya nga halor kani ka mat ka jura nomor kani ka di kawe ka nongrim ka ba ka jaj breu jongi ha ki por ba menswa kham tam hani snong peter jongi ka dei kalinti ba na ka banta ka bantai ya ka loying galong sem ka ba janai te hakapor jonga ka ba sunong jongi ngiju ya likai samla na ka we ka thluing sikoi thluing rengkat hakata ka jing likai samla jongi ki ya shom rengkat bat ki kimi ki kepa rengkat bat ka thai samla kumnung ya kren kumnun ya phlijing mut na ka benta ka lawe ba ladangi ya bah singkrung kamun ladangi ya kendu bapi hakalti kaba klem dadon kono ka jutun naging kasem nakaliang jong ikimi kikpa namar ba ka jingmut hi ka jir ka samla kat kum ka phang hi kalong ba ka ban ya po hiru syaka songkha songman ban ya te ya ka loyong sem ka ba kata ka por jongi habang likai samla ka jingmut hi ka de kata bat neng kono sya hi long ka ikimi kikpa ke de bandon rengkap banginnya sutu jimut ya dia keren ya kana. So itu yang haki snem mayu. Haka kerta ka bakan no snem bisa balik samla. Haka por ka ba nga subut ya ki samla reng ba haka por le se ngarang don tang kom ba kata snem e. Namar senong jungi hane ha bangili ka samla ngira rengkat bat ka jingtem jingput ka ba kini kirang samla ngi yasinahi kumno ban persultanat ya kathai samla ba kimi kikpa de ladang ambak lah ada ngaradon khatas nem kerta balira ya kata ka jingten jingput ba kata ka jingra junga kata jingten jingput ngalai hi kata samla ngapat ya de ngayo thia halor ukrai long mensua yerep krai be de yo thia halor ukrai ba hadin natan de yo thia halor ukrai dengan sutu siu ke jilong kena de nga la badong kumpi kata kapuar halor to krai de ndadap artayu kiwan kita ki trayi nga ki ote phile kumto tu kura junga mi khmalut bandam umlong siu kata ka ei ka banga buat nengkong ya kita ki rang samla ban le kai samla namar ngadang kena ki ong simra kan ke jingtem wan lang bat gi tengale la kale Te apa pilih kai samla. Long kei gisnong ki badon hajan jong kepenter ki ba pisai lekai samla. Haka por bangalik ka samla hamosun ngelik ka samla te haka ta ka por ladangan itu keting ita beli ka samla ringkat beketem kaput menta imbon syu asla percay ila klat no nene asla percay te yale untuk sala palang yale sa nong tang or yale sa sibokon nong sedar mo pran kumta hiter ngiara ringkat bat kineki jingtem jingput Man kami pilih kai samla. sanang way ngilay sisin si tayo ngira ya penbek lupa sisin si tayo bang nilay kal siya ita sinong long kumta Te kumno fitib bale se lain na kasunong lajong. Kaina na pilih jam ausun pilih segi barsno kumno fitib bakadon ka samla ka bhabriu kane ka ba fi yamat. long yo long lengba ka jing ya pek bini ai tengi ong hang to don samla tengi siya lek kawal adam tip kerteng kalau yuro ngikeli bena gitu tersenong kat habale ngitit iyeng
ngiti ding tok bar adin tala da ki kemi ki pa ki sya yang iban rung ngirung ban ya kali samla kamdan kanu ji penbaik lupa benginuan ha kata kamit hari ke sulung baik nyenlek baik nyera lai sitem jemput lada ki kemi ki pa ki sutuna da kapor militi ding long har tu ya la no ya kampan temban put ada tem deput is dang par saka kana Cekalong kumne ba jebel. Pipi ong ba pisdang balai senran ya kiwe aterta ka bakat asne. Kaba pilai kai samla dala de pa naru snami pisdang. Kata ayo. Kaba nga kenau bahal de namar hak tu kapor nga dang lit school. Malu malah di school ke jonga. Dan dang ladap khat khandai snem kasim kata kapor nga sedang balik kai samla. Bat ngalit kai samla nengkong ya laderu leng ba ka jing sendan lang jong uwe paralok hagaba hagta kapor ngimsen lara ka ding tem ka jingput iswele bitang da ka ktin leng batu argut balut sendan yang hagta samla ka ba nga iam mak kata ka balik ka samla ni kom jonga ka de hagata To khat khandai snem. Ka long habakum ta pi pomdau hadin kanno snem balik kai samla. nga pemdaw kat kom ka jing khen jonga ka long andang ladap karta ar po prasnen Temut ka simpor ya pi hadu khandai snem le se bangila bandong ba. Hilap ya ka simkurung yang pi nak balik kai samla. hoy hadin andang ladap petang alap ba kasi imkurun jonga ka don seta te hap ya tenbe je ani long ya ki yeng ki sem na ro sedon talo long jan baro he long ka jing lei ka samla ka jing lei ya snotanat lei terwa mo Ka simkurung to pi ong ka simkurung. Telo itu pada nga ka long ka borjong ka jingtem. Long ka don ka jing long kerpang hawa pilai kai bat ka tem ka put. kata ka de sisa hak namar ya lei be kumno banten banput hing samla te i ba ka samla ka don sya ka jing kata kamtam yo to no ruwa ya ka por ba ya tem hing samla namar ya syong harun depe ka samla ka syong kum nang ne te ki no tem ka syong kum ne no ruwa syong kum ne ki ruwa bat ka be artat tu ya ka samla kumno ba kan fu sam ki na do sya dok bat ki mi ka par ki ras ngot nak sisa Oh, gitu. Akhirnya sekot nak kita ong rubah ngim ju lap ju sim namar ba haji sa kino tem no put dai ta khawai ka dawai ndai hakani ka jingwan jo pi kino penter ba pleng ka jing ka samla ka don hadu kan ne ka jingmut ban pen subha le ne ba leng ba ka tem ka put ka kata ya ka unut jong ka samla leng ba ki su jing ruai ba jing tem ni piwat yangi ki kemi ki par ka kata leng ba ki su jing tem ba ki su jing ruai Ke to pi pilai bantem. Pi pilai bantem. Ke apa pi pilai bantem. Te kumno par benta kami ke jing ya keren ya kan ya ka jutang. Lane ba pi keli ya tu sama. Apa pi pilai bantem. Ne kadon ka pol se ke ba hadin ba pila tem pi saya keren ya kana. ka jingmut ka jing tem suwa ngin sedang suwa bangin ya keren Oh. long ngi penbang kata kamu kadang ngi penbang sur suwa tebat hadina ta ngitem kum to alai teli bar endala de ya keren kana suwa bangin mi na ying jong kar ngitem jang kajimut kalau kum ta bat kaji ruai ka bang isna long isna betang nak bentai kumno bakir samla ki yawiat bat ka tu ka samla lane bakin subha ki kimi ki pa Teruai kau ke jing ruai, bo pi ruai bo ke samla. tongan ai minta ka ki ruai ka ba ha ka por na ka samla mo bala da ngam da lo no ruai ndre ka rendang ro ka bom da ba te ngan ruai ka tawi ruai ka ba ha ka por ba ngili ka samla ngeju ruai kuyak kong te la kum i do kha ken diang thoi ngamut ban pen hap kwai o nga shep ting yo le no e ngan ai tang itai de khot ba ndiat ndre ka jorong ba ka jirwai te umde tang kata bun teli ka jirwai te lada ngan ai sekoi Ai. to kata pat ka jirwai sepang ngeju yarwai farsiru sepang kini ki te samla na do itu ki por ki bariam babej mo kumno ki ba kam i balang minum tai te tar ngroi kendet ha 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 hido klemban seban ya laptang i kong thei iriam i be ban pen bi ya u senrang unga numon upi numon bale ngino bariam kala unga nu kwa ba kwa ngin kwa nakaba janai Te kita ke jing ruai pi ai artelu.
Kideng jirwai ki ba daw na kim dai. Ka don hiru ka nomor ka jingrwa ka ba daw ngamla ban ong tim nga daw kata ka jingrwa em nomor ba ka por so pat ban daw tolong ilek klem jing tem nomor ka jing tem ku solong betang ka ayo ma suni suban re ha ka por pat ban ya kren jing sisa tolong hab ilek nomor kane ka jinglek jingi ka solong bekumno ban itu ba ka samla ka yabi yauno watang ka kam ai kwa jong ka samla ulong nisngutu ba yauno samla ba ka yabi yauno ruwain yauno tem no sedang Hakano. hakan kadur namar bakar ko mai ko ajong ka kalong lada ka kambat lemtek ya no long isutu utu nong sya le untuk la sutu baka tu samla ka aidak ayu baka dan jengmut banyak keren di Indonesia leng baki kimi pa Omot ka jingbat slam ya kati. Long kadon ka. kadon ka ek hakapur ai ko kata kapur bagi lihat tengok lada yo nong ruain lada nong tem lada bom nang ban tem lada de nong keren lu kalong kunta namar ki ong siu kentin kwai de mat ba jong ka dia sutu jingmon Te ngan kun kod ya kene ka jing keren ba jiben. Halor kene ka mat ngakwa ban kili ya pi haba ka long kumta. Ki ei ki jing tem ki ba pi punlon ka ma pili ka samla. ngiju ya pendon kambha kani ka saitar he ka sitar mo ka ba ngi yasna hi ne po chunong po thau ngi namar kani nadu kilong shua jungi ngi yo pateng bat ngi yo i long ka bangi pendon kam tang ka balik kai samla ba ni ta idui tara ru ka ba ngi yasna kumne dengi pendon kam bat hadina ta sangi ong ka to ka bisli hang tu uto no bisli hapor bokon utsur udah ak ba itu samla bat kaput kumne bat ka ak ba kenang ba kasamla le se kala ban kam siopi je uru long ta bat hadin ta ka ngira kan ka don ka to ka padi arumo ngia tem kam ta tigi don bunja iki telot kan sadang longkat kum ka jing ya don kan hun suam ngin ya lek kata ka yang samla Te kadno por. Kanu kenta ka simpor ya pi. Haba pili kai samla hakawi ka yi. Ya kapor pada kenta tengim ayu nomor kasyong katkum kajing sngobha jong kitu ki trayeng nomor lada kitu ki trayeng ki sngobha lada ngimut ban phet ki ong ajing tembiang ajing tembiang radin ta ka samlar ko la ban ong lada pimut dan phen ni long ka bajanga pim ibang ante long sistem malumala fi phen no kala man ong tar nomor bakas ko tanat long ka kwa begin tembiang te ka ong lada fi ayu telong pila ban tem dasar Oh kumda. yung tamat Mot kidon ki kep balik kay samla hadu bunda siya. kidon habaki trayeng kitan long kidor sko tunat lada gi pet ulong kuma oi pimenne ba kidon kita kidak kisin mo hakajing yatem ya putro entah Je to kata pikiran siya pang benar. Pang benar ngam tip pinaban batay nga kadi haki pausnem ki bakarno menswa. Tenre ka mga kwa ban kili ya pi ban penkur ya kene kaman. Kali kay samla minta kamdan siyo. Kay jing ya kren hapdeng ki kimi ki pa badu persalan ne badu to ba iman ya kun kamdan siyo. kamdan syu Kumbaga dia kini kesini. Kumno ki ngayo i baka phalabak labak kat kum gani gilong yung kajuk lada ngan ya keren yung katuk ayom ka ba ngidas ngau sisa baka songkha songman kade kata ka kamat ka ba kerpang hadu kata tak re mentang i ba nadu ba hasenong atau jungi kamdon syu kata ka jingkai samla kicimi ki pa bunsin kim ju tip syu ba endala dei kapor watang ka sneng ka kraw hapo i ngro uba kumnu persa unwan ro kikimi ki pa kim la syu ban i kasulong be imat hakan ka jung kat kum ji jong akan ne bangalareng ba ngai i ba ka ban patah haji sangam sngu la syu nomor i kala pher lupa bak lebak ma dong sedong nomor mentang syu keren be tang arngot ta langut kan kenele ka juk mo bai ngai i ba ka jing skemi ka longyeng longsem bat ka jing janai kat kum ka jing sem bat kum ka jing lap jungai ka long sai leng ba ka ne ka jing le dengkat habadon kimi pa kum no ngin yatir kum no ngin yatai
ngas ngau ba karkai samla ha ki juk jongi kadi sia kata ka juk jong ka jing start kan simpang na ka banta bante ya kalau ying langsem ka ba skem ka bana